Sports Meet kebalai sengi jong ka maupru mathan upper primary school kelapoi no ka bakut menta ka sengi ka khatlai terik uya yong arajar arpuar. Hakani ka sports meet la penlong ki jingele kai ba pher daga jingshim benta shit rahem ki khana school. Ya kate ke annual sports meet lawan ban penha perdado ba Chorus Marwen kumu kongsan bar ubadei ru secretary jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba in charge ka ribhoi uba sporda khar kum usembut kongsan harangkat usamna Anthony Siem ubadei urang yakura MMA bala pau bhana ka jella bana kalyang uba Chorus kum kada ka jinges no ktilang ula ai ru daga song pisa syakani ka school. Ai imene kini knarit kibai mare agne ki don sisha kataka kamen sim ki don sisha kataka bormet ki lalong lupa ki benong kumno ki bon atlet mo ka bormet jugi itu gede ki ba klan ki ba syat andre ka don kami ki pat ban gurum lane ban yalam lenti ngangit bakino hika jungi kin ailat hakopor jungi kin mau hapo por badang li school po RP lengalit pansuti nam taban balik kai sport samai ni headmistress me imcha me kata li andre mendapat kata kalau proof bang hoi nga imja lengba ka sport lengba ka jingya late ban simenta sabar jong ka state sabar jong ka jella pa sabar jong ka rilu jo na ki babun hanopo ki bala poi keleng jong ka perthai hakiri Europe ko kiri ri India hapo ri India jongi bat hakiri Europe ban simenta na ka benta ki sport ki babun bun khamtam ki yele kai kene ka MMA kene ka mixed martial arts nang ta ki yele kai ki boxer bat ki boxing bat ki wegum ta ter di ino hikai ibala pau hapo ka jela ino hikai ibala pau po kari India ka jongi di lang ba jongi bangi sultanat akari ka por ngi ong mo iba Anthony Sim iba don lem bat ngi hang ne so baha baniang kon pen itu lang kini ki para kena barok to pila UEM to so bahasong ya thap ktina banta jugi de iwaina inong yakura ba pangam jo ka state bat ka jong ka jela ka jongi jong hari India ibrang suya kun hapo Dubai mo hapo ka MMA pinui hapo ki YouTube long ba ki channel TV ru de bawanra burom ya ka ri India bat ya ka jela barok kawai tena kalian jongi hakane ka pon ngim de ginong mi khman ngim de ki MDC ki MLA hnreng ngidoi ki briu ki bayale ban ya kentiu ya ka sport tehnrei fisul nga sultanat bahakane ka por bakino ino gi bodon ka jing thumu ka jing mut ban ya long lem kumbalong iba Anthony ban poi sa clear jong kanam langba ka jing tilenti jong isar kores te ma phiru ki bodon ka mensim kine kimde sa jang ai gi don sa nong po hang nehi kila ban ya wat kilat kilenti ki bodon ka mensim kan thela nation rang ban poi sa bathong